Paralok parajor, kumno phi long? Nga ngeit phi shait phi khlaiñ. Te lada ïa ai khublei snem thymmai biang ruh ka dang long hi ka bym pat kut u bnai January. Te kane ka dei kaba nga kwah ban shu ong ha phi na bynta jong phi ba bun ba kiba peit ïa kine ki video, khamtam lei lei kiba subscribe, ki legend kiba subscribe. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiban peit ïa kine ki video, hynrei lada phi peit ïa kine ki video, phin dei kiba wei ne kiba don bok tam. Namar ba mynta ka dei ka kynti kaba nga dang leh mynta ïa kine ki video, ba ngi dang wan na kawei ka jaka sha kawei pat, ba ngi ngin ïoh ban peit ïa ki jaka bapher bapher ban pyni ruh ïa phi kajuh ka por. Hynrei ym tang kata, hynrei ruh ban ai lad ïa phi, phi lah ban ïoh ïa ka khusnam kaba bun bha na pdeng jong phi kiba ju kloi ban comment, kiba ju kloi ban wan ban mih hapoh video jong nga. Man ka por nga leh ki first comment, ki second comment, bad kiwei kiwei kiba bun bha kiba ju comment na ka por sha ka por. Bad mynta ka kynti phi lah ban jop 10,000 tyngka na bynta ka comment kaba nyngkong. Tang ba ym dei kiba shu comment kumto, hynrei comment kumba phi dei, kumba da tip lane ba phi dei ban tip ïa ka jubab. Te ngan da batai bha ïa kane, lada na pdeng jong phi kiba la dep ban follow ïa kine ki video jong nga naduh kine ki sngi kiba la dep, haduh mynta mynne kiba ngi dang shu pynmih, nga tharai phi la sngewthuh hi ruh ïa ka jingïaid lynti ka jong nga, shano nga don bad kumta ter ter. Te bad lyngba jong kane ka video nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ba ki don kiba bun bha ki paralok jong ngi ki la jubab, ki la comment hapoh ha kiba bun ki video haduh mynta, ïa ki jubab ki jong ki, don kiba la dei khyndiat, don kiba la dei shibun, don kiba la dei, kiba dei tang na tdong, ki don ba dei tang na sdang, ki don ba dei tang na pdeng, bad kumta ter ter, ki don la la ki jong ki bynta. Te hynrei ïa ka result ngan sa pynbna haduh ba kut jong kane ka jingïaid lynti. Te kaei kaba phi donkam ban leh ka long ba ban pynbna lane ban ïathuh lane ban thoh hapoh jong comment section shano ma nga, shano ba ma nga bad ka kynhun jong nga ngin leit na kawei ka jaka sha kawei pat ha kine ki thaiñ kiba ngi la dep ban pyni ïa phi. Bad kawei mynta ki dei ki jaka kiba ngi la buh, ba nga la pyni hangne ka dei jong ka, na hangtei hapoh Mawkyrwat ba ngi ïoh ban wan, ha thaiñ Ranikor ngi ïoh ban wan. Nangta bad kawei na ki district headquarter ba dei hapoh Baghmara, hapoh South Garo Hills. Te ki dang bun bha kiei kiba ngi dang pynmih, ki jaka ba ngi dang leit ngi sha khmat ba ngi donkam ïa phi, tang ba phi phin peit naduh ba sdang haduh kaba kut jong kane ka jingïaid lynti, bad ba phi phin tip, tang ba phim long ban ap pat haduh kaba kut ïa ka jong kane ka jingïaid lynti, ba phi phin comment phin ong, eh, ap shai ba kut haduh ban da dep ba kut, nangta ngan sa comment, kam long kumta, namar ba ki don ki paralok jong ngi kiba la jan jan dei mynta, kaba mano mano ne kiba la dei, kiba la ïoh, kiba la dei noh mynta ha kata ka comment jong ki, comment kaba dei jong ki, kaba ki la jop noh ma ki. Te kane ka dei kawei na ki lad kiba phi phi lah ban kamai lyngba jong ka comment. Kaba tang kawei comment phi lah ban ïoh haduh 10,000 tyngka. Te na bynta jong kito kiba sngewtynnat ban comment ki video jong Bah Kut, mynta phin ïoh nong. Te share ïa ki video bad baroh kiba kwah ban participate ïa kane, phi lah ban shim ka jingïarap jong u jong u ruh kat kaba phi mon, hynrei ngim jied tang iwei i nongjop, bad ita in dei beit ban ïoh beit ïa kane ka khung 10,000 tyngka beit, baroh khoit shisien ïoh beit. Bad phi hap ban peit ïa kane ka jingïaid lynti jong nga haduh kaba kut khnang ba ngan ïoh ban pynbna ïa kane ka result. Te sngewbha ban like, ban share, ban subscribe ïa kane ka video, bad kumjuh ruh ban follow ïa nga hapoh Instagram, hapoh Instagram ruh nga ju thep na kawei ka jaka sha kawei pat man man ba nga poi. Bad sa peit peit ïa kane ka video ban dang wan, ban dang thep naduh lashai sngi haduh kine ki sngi ban wan ha ki jaka kiba pher bapher ba ngi ngin poi. Kawei ka dei ba phi ruh phin ïohi lang ïa kita ki jaka ba ngi ngin leit. Kaba ar ruh ba nga kwah ruh phi ba phi phin ïoh ban guess kum ban ai clue. Namar kine ki video ba nga thep ka dei ban ai clue ïa phi shaei ba ngi leit bad balei ba ngi leit. Te hapoh comment section phi dei ban batai sha kino ki jaka ba nga dei ban leit lane ba nga ngan leit, ngan ïuh kjat. Phi hap ban ai da ka kyrteng, nangta bad kaba ar pat ka daw balei ba nga leit sha kito ki jaka. Te kiba bun bha ki la ai la ki jong comment ki jong phi, te ki dang sah hangto bad ym shah pat ïa phi ba phi phin edit ïa ki comment mynta. Lada peit ïa baroh khoit hangne sa ong, ari ngan shu edit na u ti comment ne, ba nang comment ni kong, phin ym lah. Kino kino kiba edit, kiba shu edit ïa ka comment section ki jong phi, phi pyndap biang sa shisien ïa kato, phin ym shah bad ban shah disqualify noh mo. Te hynrei khublei shibun phi ba peit ïa ka sdang ba kut jong kane ka jingïaid lynti jong nga naduh ba sdang haduh ba kut ha kawei pa kawei ka video, bad ba phi peit ruh ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut ba phin sngap ïa kane ka khubor. Te kane ka khubor na bynta jong phi, bad sa share ruh na bynta jong kita ki paralok kiba kwah ban ïohi ïa kane, bad kiba lah ban ïarap ruh na bynta jong phi. Khublei shibun, sa share ïa phi kawei pa kawei video paralok. Khublei shibun. See you in the next video. Ais.